Ka jingïalehkai final jong ka FIFA World Cup mynta u snem 2026 ka la long kaba itynnad bad kaba pynkmen ïa ki nongpeitkai. Hynrei ka la long ruh kaba pynsngewsih ïa ki fans jong ka Argentina. Haduh ka por ba la kut ka extra time, ka Spain ka dang tam da iwei la not kol pyrshah ïa ka Argentina. U Ferran Torres u la thep ka kol ha ka minit kaba 106. Kane ka kol ka la pynkylla lut ïa ka jingïalehkai, namar haduh kane ka por baroh ar tylli ki kynhun ki dang ïaleh shitom, hynrei ka Argentina kam shym la lah ban pynphai. Ka Argentina ka la pyrshang ban ïakhun tyngeh ban pynphai, hynrei ka Spain ka la ïada bha bad ka la bat skhem ïa ka jingïalam. Ka jingïakhun hapdeng kine ki ar tylli ki kynhun ka la long kaba stet bha. Hynrei ka jingbym lah ban pyndonkam ïa ki kabu ka la ktah jur ïa ka Argentina. Ym tang katta, hynrei ka Argentina ka la mad ruh ïa ka jingeh hadien ba u Enzo Fernandez u la ïoh ïa ka red card ha ka minit kaba 90 plus 3. Kane ka mut ba ha ka extra time ka Argentina ka hap ban ïaleh da tang 10 ngut ki rangïalehkai. Ka jingduna jong uwei u rangïalehkai ka la pynkhraw shuh shuh ïa ka Spain ban thaw lad bad khatduh ka la ïoh ban thep ka kol kaba kordor tam. Ka Spain pat ka la pyni ïa ka jingïatylli, ka jingïatreilang bad ka jingïaishah. Ki nongïada ki la ïeng skhem katba ki nongïalehkai ba shakhmat ki la ap ïa ka kabu kaba biang eh. Ynda la poi ka minit kaba 106, u Ferran Torres um shym la lah ban pynleh noh ei ïa kata ka kabu bad u la pynkhih ïa ka jar jong ka Argentina. Hadien ba ka Spain ka la ïoh ban lam khmat da iwei la not kol, ka Argentina ka la pynbor, hynrei ka Spain kam shym la ailad. Ki minit kiba khatduh ki la long kiba pynkhih win bha, namar ki fans jong baroh ar tylli ki kynhun ki la ap khmih lynti ba kan dang don ka jingkylla. Hynrei ka Spain ka dang bat ïa ka jingïalam haduh kaba kut jong ka extra time. Kumta ki paidbah, hadien ba ka Spain ka la ïoh ïa ka kol ha ka minit kaba 106 lyngba u Ferran Torres, ka jingkhmih lynti jong ki fan ka Argentina ka dang sah, hynrei ka la eh shibun ban pynphai da kaba ïaleh tang 10 ngut ki rangïalehkai hadien ka red card jong Enzo Fernandez. Ka Argentina ka hap ban shim ka jingma ban leit shakhmat ban wad ïa ka kol ban pynïakhaid. Ka Spain pat kam shym la kyrkieh, ki rangïalehkai jong ka ki la pyndonkam bha ïa ka por, ki la ïada da ka jingstad bad ki la pyrshang ban bat ïa ka bol khnang ba ka Argentina kan ym ïoh bun ki kabu. Kane ka long ka dak jong ka kynhun kaba la pynkhreh bha ha ka tactics bad ka jingmut jingpyrkhat. Ha ki minit kiba khatduh jong ka jinglehkai, ka jingïakhun ka la nang khluit, ki fans jong ka Spain ki la sdang ban ngeit ba ka nam la duh ka la poi. Katba ki fans jong ka Argentina ki dang kyrmen ba kan don kawei pat ka kabu kaba khatduh. Hynrei ha ka football ym ju lah ban tip lypa haduh ba u referee un pynkut noh ïa ka jinglehkai. Haba ka Spain ka la lah ban bat bha ïa ka jingïalam, kan long ka jingjop kaba khraw eh, namar ba ka la pyni ka jingïatylli, ka jingïaishah bad ka jinglah ban pyndonkam ïa ka kabu kaba kordor tam. Kawei ka kol ka la lah ban pynkylla ïa ka history jong ka World Cup. Na ka liang jong ka Argentina pat, wat lada ka jinglehkai kam long kumba ki paidbah ki la khmih lynti, hynrei ki rangïalehkai ki dang dei ban ïoh ïa ka jingïaroh, namar ki la ïaleh tyngeh haduh kaba kut. Ka red card bad ka jingduna briew ka la ktah shibun ïa ka rukom ïalehkai jong ka Argentina. Ki paidbah, ka football ka long ka jinglehkai kaba ym lah ban tip lypa mano ban jop. Kawei ka kabu, kawei ka jingbakla lane kawei ka kol ka lah ban pynkylla lut ïa ka jinglehkai.